Monlang Village Organisation jong ka snong Mauring Kang kala rakhe ya ka jing dap South Nem ka jong ka hinden kiski kani ka jing rakhe ka pen pau ka jing tre shitom bat pen ko bor ya kilong kmi ha ka te ka snong u MLA ka nong po uba meral bonds e mulai shimbenta ha ka ni kisngi kum ukong san haba ai jing kren u MLA ula ai ka jing ro ya ka ni ka seng ha lord shibon ki kam ki jing tre kam ki jong ka ha ka ban pen ko bor ya kilong kmi bat ban kentiu ya ka rukom im ka jong ki Ula ai jing ro ya ka Monlang Village Organisation na kabenta ka jing tre kam bashit hem jong ka halor ka jing play shipon ki lat kelenti ki bla wanra jing kala ka jing em jong ki long kmi ha ka snong nga ai ko play ya ki nang syam snang yawan lang ban pansit tan singan ha ka ne Pentun ko po yan ji Presiden Barim in Pentun ha i Presiden Pamay in Pentun ha Presiden Barim. Thank you. Shibun kilat kilenti ki baka sorkar pedeng ke sorkar jela lengba jongka NRLM skim ke sorkar pedeng banyarap syaki longkemi banyarap syaki SAG bakin yang hal ki jom tidak the convergence scheme ban snai office ke digawi ni kisinjam kiba misong kemen bani hi namar bahagi senen kiba mensua mla ban sena office lengba ka convergence scheme MG NRG kiba bun GBO ki juan mi na ka benta ban yo office kamlong ka masuk yengi kum binong mikmat ru ban yo office haman la ka snong ma GBO ko mala ban sumpu kiladan haman la ki snong la stang ka tuk ani mentang ni pe ke jong long